ngai ku blei fi ka ni ka por ha ka kerteng ka bathang tam ka badan bor tam ka jong trai unong penem jingi Jesus Christ bangadap de ka jingkimen shisha nado ka donot ka jonga ya ka bangan yo ban kren bat pi sa hi sien ka ni ka por ka banta da ngai pia biang pia klan pia kot bang ngai bo tra hu kar khu ye fi bang ngai bo tra u le ki kamba ga jim ka jong pi namara pi snap hi ka ktien ka jong blei fi ngai aga ne ka ktien fi shashkon ne ka ktien shisha fi yo ye ka jingem bat fi yo ru ken ye ka jingkhia ha ka do jong pi baro bang snow haba fi snap yang ini ka ktien ka jong blei ne ka ski fi nang yo jing start fi nang yo jing tip kum no ba pin em man la ka ski badu try ka jing em ka ba job kan bang ngai aga ne ka ski ka kwa ban hi kai ye ka ne ko subject ka bang labu kerteng wat persangkai balai ngabu ini ke subject kadau kalong bangi i hakini kisngi baki breu ke persangkai ya kata kabakim dei ban persang ki tes ya kita ki aka ki bakim dei ban tes ki ong leu da persang henry la da persang ya kata kabam dei yo bakata kabam dei kabat sebak eki badahing taga jingem kan lali ka jingem kan jot ka babal ki thu ingi ladangi pulina proverb riu ka khot ar pnyo ka ong hatu briu la ban ra ding hagalaga shadam bat ba onum ing laki jan lani unu nuru ubayat halor kirnga barhem banom ing laki kicap ka bible kala da bu jingkeli unu utau briu babu yo rengar hem maga shadam ya ka ba unum ing lemne unu utau briu bayat hagita kirnga barhem bo unum ing ya lagi kicat kijang u tadeng ta ngi habban smutho bangim long ban le kai bat kading tadeng ta unu babu ya kading ka shadam un ing bet umla ban ongan persang kan long kumno kata kading tip kan ing ne kanom ing ne tip kumno ngala bakata ka do jongal ese kala ban resist lene kan long kata do jongal tip ka fireproof ne kumno ne ya ka ba nganda bu makana ya kata kading ka sadam bakanom ing ne ka kejat jongal de ka kejat of steel ne ka kejat nar bangan yu ha kita kirna bakanom ing ngan tes mo kumto utau priu bale kumta ulale klek bi bat udairu hi ubiet ban bu ya kading ka sadam ing bet da jaga ba jada longkat balong ban bu hidur ngarhem ha ka sadam ing bet bal dau tau briru uya atau ngabarhem tin jublai ka ong kijat jum ukin ing bet tadeng ta ka ni ji kai ka ni ka sngi kwa on ra bagata ka long wat persangkai ha ka no ka benta wat ju persangkai don ki khna agini ki sngi ki persangkai ki ong leu da test new drugs dan ki ba ai drugs lu hadu istayo ki ong leu da di re onda ba ki la persang ban bu ya tau drugs sak sintur jong ki ne ban penon kam ya tau drugs u drugs te udehi drugs na kwa ban ong fi kumba ka ding kalong ka ding u drugs te udehi drugs kumba ka ing kamet haba pendai da ka ding kum juru kamet jong ubriu kan yap la da pendai da drugs kanum dan kanu ka met ban ong ngam lele haba ngadi drugs oi ning kong le se sngo bang sngo tenat balong hai hendrain hai kanu snipat kata ka de jingkeli pila ban bu urunga hang ni ha shadam hoi sngo usai ning kong le se hendrain fi bu slam da ka ing da ka shadam ge jong pi nani fi bu sa ka kejat ge jong pi ha to urunga fi ya na ka tikirnga nang ning kong phim su thu re ka ban poi shatai ka kejat barok kan pedung lut bakan ing kata ka de jing shisha padeng ta ni kwa banong fi ni ke sngi mamata wat ju persangkai da fi sngo thu bagata kan wan ra ya ke jing men sao la da de drugs na de ka kenthai ni ka no ka jing bi ben bu ai na no comes new wat ju persangkai namar kan no sngi phila ban yada ya la de ne phila ban job la da fi shu persangkai u breu usahi u breu kan ma wat ile kai bat ka pop kemudian poi siya kata ka point wat ile kai bat ka pop tadeng ta ka pop ka don ka bor ho ka pop kala ban penyap ya fi wano mila kai bat ka pop namar ba ngakan ma ho ka tin ka jong blai udan we breu jong blai bo klan bor ba ngitip habanga
habang kren ni kata utau de Samson wile kai ba ka de laila wa ngam lei wile kai ba ka pop mlei lai sien ta lai ken hendra ka ba sao pat sbak ungat ba ka ba ke thu ba ka ni ka breu haba ka la khiu tau sunyo Samson unang mudor ba uklan kumjo shano klan chu kumjo andala trei ka de laila sha shun klan kumjo hang ta ulat telot ba ka ba ke thu ba ha ba ulat telot ke ba ki kile ka ba ning kong ka long ba ki klau no ki khmat ki jong o ba hadien nang ta kisah kumrau ya bagi dah pelong merau no sendan ya badeng ta kwa ban ongi fi kan kesngi wat yele kai bat ka thainuti wat yele kai bat ka auria wat yele kai wat ka pop jong ka klim wat yele kai ha ka shong kha shong man piong am le ngan chu le kai ba ka nuti le ngan chu pe kai ya ka nani le ngan chu ta kai ya ka ta kai pimut tang chu ta ya ka la biang pi klan hado kan no bala filabu to runga pa ka shadam ba finom ing na kata kai ta poi shisha ka ba shisha de badeng ta dalaya hapat le no pinong ba bakla mano ba bakla kam le ge jing bakla kata ka de ge jing le khnam namar ba piong kam le kanuti kam le kata ka kan thai auria kam le bangan ye le kai ba ka shong kha em kwa ba nong fi ka ne ka sngi ka ba mata wat ye le kai bat ka pop yo ba pi ha kan ni ka pop yo ba pi du no ye ga jing pen em kwa ba nong i fi kan ni ka sngi wat ye le kai te ding ta nga snow ha kan ni ka por la don nap ding jong pi ki bala sha te ka bha ye ka ba pi pin ye le menta la da fi la sha khum ka bha ye pi ba fin ya sat no menta ndei ba fin chu ai lat ba nga ba tlot si ba tlot rayam to linyar pi hau blai yele persha yu soitan te un phet yap na pi kwa banong fi la da ppd drugs new drugs ute ko mi pi kwa banong fi e no ya kata ho chi por pi la ban linyar pi la ban kerthat re kwa banong fi kata ka jing kerthat ka jong pi kam long e ya kata ka jing kerthat la da pi poi shedu jok namar ka jing kerthat ka jong pi du jok kam long e ba pi nu jor ba ka ne ka jing kerthat ka ba fi kerthat menta ka bha ba fi kerthat no menta ban e no eu drugs ban e no kam auria gini ke jing le sneu ke jong pi baro ban ya ka ba fin kerthat baro serta hadu jok ding la fi kerthat menta kadang don ke chance namar ba fi don you nong pelat ba uta de jisu ka babel ka ong ba ko no pelat luit la si sha fin long pelat luit bat pila ban le ru ke baro dau ta bo pen chai bore fi u jisu Christ bang kwa ba no fi kan ke sngi menta la da fila sha te ha ka drugs na kwa ba no fi fin light bed tading ta i no menta i la ka i no mlele mat kwa kata ka met ke jong pi namar ba na kwa no fi pila pen million dan le no pi hab ban sha stom i no ru ye kita ki paralok kwa ba no fi i no ya kita ki ba ya lam ya pi ban le pop la dau Samson ula i no ke de la na do basdang ngatharai ke jing em ke jong kan long ko musiem hendai pen ban ha ka ba khat do kla long morao tading ta kan ke sngi kwa ban kran ni pi ba kata ka long wat ye le kai ban ka pop la da pi shong hayeng ban kan ke tengah ke jong fi kan tung siem ye pi ki khun kan tung siem ye pi hendai la da pi le la lot PM auria PM lali ke jing em ke jong pi kan long be ke jing em kum morao ba ka ba khat do tip chai yom dan ba panchu ye pi manu ru yo pi poi ban sa marwei dan sibun ki breu ki basa marwei balai ki sa marwei nga clear kata ki shong ke jing em ka bajat ki shong si pot lenti sengkin ki thia ki krum footpath ki thia hal lenti ngakwa banong fi kam dei ka su jaran khat balai ka long ka haduk kata balai ba ke jing em ka da jat haduk kata kadau ka long namar basarong tadeng ta hapoi senan sya kata ka kerdan kum unong krong badai ta kwa banong fi kan ke sngi menta mdei tang ba pijat ha kamet ka ba kham shir kai ka long yo pijat ha kamen sim nadu perthai la jot bat nang ta shakmat le shadu jok bam don shu kanu ka lat ban lat don shu kanu lenti ka ba pila ban mi nang ta kwa banong fi shua ban poi shata pen bet no la jong em ke jong pi film ke jing em auria e no itu ka auria e no itu ka thainuti
no ka relationship ke jong pi ni kata ke jing dai ke jong pi ka bamlong na kwa banong i no ya ka bahaba fin lai chiliang ti sebeneng ban fi lai bro artli ki ti sedu job ka bahaba fi lai ka wi ka kjat sebeneng ban ka balai artli ki kjat sedu job bagadai kata pihak ban no la da fi sung thu ba kata ka benta jong ka met ke jong pi ka brai bahaba no ya kata ban ya ka fi lai bat kata sedu job tadai ta kwa banong fi ka ni ka singi ke bamenta kala ka bamut kat ba ka por ka dang don yo ba la da pi poi hang ta phim dan show kono kala kwa banong fi bahaba ya menta bahaba sumusi menta ba ka bible ka ongom ta mo na ka an puleng ni ka pono jacob ni ka nong ba sam ba ka bible ka ongom ni tu wan hajan u blade un wan hajan ya phi to thet no ila ki ti ko phi ki ba pop na fi dang le pop thet ti no sạch nó ông cái tiền cái jong blade but tu pen khôi ya lagi do not ko phi ki ba sin rop man sim ko phi ki ba sap ông trai pen bet no ila cái jong cái jing em tu fin snow la not cop but tu fin snow si but tu fin yam but tu ai ban pen kala no ya ta cái jing ke jong phi cái jing yam ba ka ta cái jing kemen jong phi cái jing snow si cái babel cái kren hoi men ta hi ha ha snow tanat ban ya le auria ban ya klem ban ya di ban ya ba ngakwa ba dong ifi ka babel ka kren ka ta to pin snow la not khop no but to pin snow si but to pin yam ka ba vi yam menta ka ba vi vi no menta ka ba vi jinjar menta ba ka vi le menta compare wal ka met jong pi ka kwa ka ta ka brai ka kwa ba ba ya le no menta ya le persya yo so tan on pet yap na pi ong tin ke jong blai ba ya le menta ban ya ka ba pi le hadu job tadi kita kwa banang fi ni gaski lada pi dang le pop snow la not cop but to fin snow si but to fin yam ngtin ke jong blai but to iron per kala no ta ke jing rkhe ke jong fi ke jing yam ba ka ta ke jing kmen jong fi ke jing snow si but ka tin ke jong blai hang ni ka ong khat bi pho to fin pen rit yel de khmat utrai te un pen kraw fi la snow ka tin ke jong blai ke ni gaski to fin pen rit no el de ha ke ni ka tin ke ba fi la yo snow ka tin ke jong trai tadeng ta bu trai un pen kraw pi wanam so sarong ban le yu la dang le ke ni ka pop kan mau ke ni ka wei ki badi drugs ki badi ki jing di ki ba pniap kan mau ba tin jong blai ka ong men on pniap kan mau ba ka met jong pi kam de ke jakale nuti ne jakale auria kam de ke jakai ka ba fin pen sneu kam de ke jakai ka ba fin pen jat namar ka met jong pi kam de ke jong pi ka met jong pi ke de ke jong trai utrai de ma ubla thau ye pi na khndo jong ba de ma ubla su spa ke ka met jong pi da ka dorba ka snam ni jong ka met jong pi ba ka dor jong pi ke de ke ba ram palan tadeng ta ka met jong pi ke de ke ying shong ke jong men sim ba khoi kam de ke jaka jong ke jing le nuti kam de ke jaka jong ke jing di ke jing bam sneu ye ka wat pen bitar yu blai ong tin ke jong blai filong u ei ba fin le persha baru blai ong tin ke jong blai tadeng ta kwa ba non fi ke de ke sngi men ta la da no obri open jot ya ka met utrai open jot ke ni ka met ong ka tin ke jong blai ba ngala kude ke ke por kwa fin yo snow ka ong na sti ben kong koren lai khan reu khat nyau ka ong pi pim tip pi long ke ying shong blai but ka men sim jong blai jong sa apo jong pi ti la da no open jot ya ka ta ke ying shong blai yo ta ke nu blai un sa pen jot na mar ta ke ying shong blai ka long ka ba khot ka ba long ma pi kan wat pen jot ong tin ke jong blai la pi pen jot u blai so pen jot fi hadu jok shabam jikot ani shar kai palat padeng ta kan ma ba tin jong blai ka ong nong ban riu ka de khot ka ba khandai ar pho tin jong blai ka ong hatu phim tip ba ka ta met jong fi ka long ka ying shong ka jong blai ka ying shong men sim ba khot u ba po jong pi ya u ba pi la yo no blai but phim long lagi jong hi namar la thiet no fi da ka dor ba ti menta to penon borom yo blai ha ka met bahaka mensim jong pi ki balong ki jong ublai tadi ta wadia la ka la jong ka met ke jong pi ka met ke jong pi ke dei ka yeng shong ke jong ublai ke dei ka met ka bala kentang ba pen kentang ai ti no ai ka met ke jong pi ong kum kata ke jing knya ka ba em ka ba kho ya khamat jong blai ai ti ka met jong pi kum ke jing knya ka ba em ka ba kho yo per so ba ai ublai ka balong ke jing shakri ba jaman sim ke jong pi kan baru apa seriem ni wat perangkat ni bak ni ka perthai la ka perthai ka le dep shato rema pi wat pen seriem ni bak ni ka perthai de to long pi ke bla pen klador no eladi hakata ka jing mut perkat jong fi hakata ka rukom em ke jong pi pen klador no eladi
ong ka ktien ka jong blai tade ta na dum ta ka sngi kwa man ong ifi kalano IT no yala de shisha bha ka pi yam ta pi myo drugs ka met ka pan drugs bha ba yam bha ba len yar ta bha ba kerthat ta ban ya ka kerthat du jong la ka ni ka met jong fi ka brai ka oria ka brai bha ba kerthat ta ban ya ka fi kerthat adu jong kwa man ong ifi ni ka sngi wanom ai suk yala de ha ka pop bat ha ka ban kong kong ngala ong de do mene wat yala kai ni wat dia persangkai bat ka pop utrain ker kui fi ni ka sngi ma menta ben bet la jong ka jing im ka jong fi da fi dang im ka jing im ka ba auria ka jing im ka ba klim ben bet no fi im ka jing im ka ba penjat ni ka mat ka jong fi ka la no fi dang di ka drugs di ka kiat ni fi bam ki jing bam ki bam long kpu no ka ba ka por ka dang dan yo bu trai wan yo ba ka jing bitar ka jong u kan lap ya fi blai jung idu blai badap da ka jing e rei udai blai wolong kan ding ka bam do ngim long ban la kai bat u blai ngim long ban ya dur bat u ngim long ban ya tur bat u ngim long ban ai reng ya u na mar ulong pala do krau tading ta ko ngo na ka ba ka por ka dang dan ka kwa ban dwai ka ni ka por na ka ban ta jong fi sngo ba fi sarandar no ina de ka ni ka sngi na gini ki jingle jong ka pop ni ne dwai ka ni ka por man ta fi kwa ban lat ni ne dwai utra ai fi ka por pen lat ba ni ne dwai fi la ban ra ka ti ka jong fi ra ka ti ka man jong fi ka ni ka por khap rip khmat jong fi ta ka long ka ba la dem kho siu ka ni ka por ta ka jaka ka pi dan ni ne dwai tra be ni ka por ha ka kerteng ka jameu jisu kini ki jing te ki jing khum ki ba penshitom kini ki ba pelong marau kini ki khona ka ni ka sngi kada good no shi sendan kan ka ta ka jingle auria ya ka met ka ta ka jing penshitom ya ka met ka jing pensneu ka met ki drugs ki kiat ki jing di pasneu ha ka ni ka sngi ka kren bang apen dekut ya pa kerteng ka jong try ha kerteng ka jong Jesus Christ pam bit chu ban sno pam bit chu ban bit ha kini ki khoni ka bala IT ha ka ni ka sngi ka mamenta ngada kren ya ngada penjot ya ka ta ka jing try ka jong ka pop ka jing ka fi kerteng ka jong Jesus Christ bana Nazareth. Belum dah segi fin em ke jing em ke job fin em ke jing em ke light lut. Namaru Jesu ang klamang ngafim la ban lay ay ba Paul wa kren ke ta wa la ban lay ke baro. Da utaga ni bo penchat boring. Hallelujah fi la ban lay ke ta ke baro. Ha ka kerteng u Jesus Christ. Khot kerpat ke kerteng ke jong try ton pen em ye fi ong ke tin ke jong blai. Hallelujah. Hallelujah. Duai ke ku ni ke kon. Bakin khot kerpat ke kerteng ke jong metra. Ha ba ka jing pen shoi kawan. Habang jing brai kawan ken khot kerpat ek teng jong trai pi khot kerpat be ek teng jong Jesu ai ba kerteng Jesu kan non kishen tur jong pi u Jesus Christ ban Nazareth hallelujah ngdwai ngerku hallelujah longi breu be light loit no bentaga sngi longi breu kan felalai marau no sendan hi fin longen kita ken gis em ke long dog jong trai u trai it pla de fi u sai fi da snam ke jong u bonom lek pai pat sekaleng kor ke jing long marau ngada kran fi no bentaga sngi fi longi breu ke be sai sa fi longi breu ken ke ba man bha ke ba karoi nakabanta ka buram ke jong blai ha ka tengu Jesu nom pun em amen but amen try nang kerkui fi nang ai bor fi wanom lei pai but wanom lei pai tat sai chi sien chekaleng kor ke jing long mana la biang ka to ya no baru try ya ke nakal ti ke batmai kum tala de way udah no kres long jing tau batmai ke gi berem gi do no ha kmi fi jalong ken gi jing tau batmai blame kerkui fi ke ne sngi mata abe ke jing suk ke jong try kan san chari fi khule shi bon amen kani galong ka jing pentep pa ka potnet ka don ya ka Bible school jongka ka potnet Bible school but menta kal ayat la kumba licenem ngila dep ya ka lai batch but mentangin sedang ka batch ke batmai how benai November tadeng ta ka admission ngidang ai menta bla don na preng jong fi snow kumba fi kwa ban tip shu ik tien ke jong play fikwa ban ngam shu aga ktien ke jong blai ban yo ya ke jing shempang ban yo ya ke jing tip na ga ktien ke jong blai pila ban enroll ya lade pila ban join ha ka ne ka Bible school ban ha ka ne ka Bible school ki don ki no hikai ke bo try ula pen slap ya ga bakin hikai fi ya ka ktien ke jong blai bat ba ngai pinda mi nang ni pin long ken kita ki preu ki bala dap shisha da ga ktien ke jong blai bat kiba sandru kan daga ktien jong blai de yang ta khot sngobai ya fi nge invite ya fi pin wan no wet bran wan shim ki forms ki jong fi wan shim no kat baga seat kanang don kat baga por kanang don namar tang laipul tarik Oktober kal akut tada wan no kloi blai ker ku ya fi nge ini i ya fi fin ya join ngene ka school
ya ka bangin yo ba hi kai fi na ka tien ka jang ublai. Ublai ka ku ya fi wan no kloi. Amen.